Parlak bro kam tam deki parlak rawan ki basa sha kathan mokrowat Southwest County Hill District te kane go we ka dia kop khwai khabam ka badai la shai kasngi te kinong panjat kila kwa pan pentip sa fikir ki ba hakati shai kila di tiket manta kasngi Henry om don uwei ru rawan bawan ban tiket ne ban bu jaka menta kasngi te kalong ke ek ba sosi na kamenta kinong panjat yo ba om don kirawan bawan man si menta ha kane ka dia kop khwai khabam hapo jasher tene ka dia kop khwai khabam ha jasher kalong ka best ban am ta jong pi ban lej namar ba ka bairung kalong tang lai spa tingkah Henry pinyo ya ka price ka ban kong san po jar tingkah mat kum juru kini ki price dengan pilih biang chopi ya kane ka notice khwai khabam ka bare hapo jasher ban nganget pim lada pim lej menta ru lai shai dang step pin sa lej sha kane ka dia kop khwai khabam te yawan sha ka jing khwai khabam bala penjai ja iba TL nong laj jaka jasher pung ba WTL nong laj Southwest County Hill District te katarik kadai la shai hi kasngi nriu tarik September ar pulai sngi balai si balang apos lang khwai la shai kalong kandai bim step hadu live jan mit kador tiket kalong tang lai spa tingka sinru yang uwe khwai te ki price kilong kumne ka baning kong san pawajar ka ba ar pawajar ka balai chi pawajar ka ba sau prajar ka ba san hajar pat kador ru concession price hadu ar pautli march hajar tingkam te parlak rawan ngej ba pila satu bahaya kene kan notice khwai dok khan mar bangladep obrut lada pentip hai kini kisni baladep na kamta kane Henry gajing pentip jonga menta kasni kadai tang namar ba tuna palat kirawan bawan banbu jaka menta kasni hapo kene kapung haja share te ngej pila satu baro bat pin selej la shai dang step pada simta ha kene gaje kop khwai kabam ngathara yo ba pila touch ban lej seknya kop khwai kabam namar ba garet palat price te kina penjat ki ong ba lada ngokum ta kin sa penlong no da ki we ki competition ki ba kham he ki price kum juru ka bairung kham he te ya menta su pha lej bersi menta ha kan ne ka je kop khwai ka bam hapo ja share tang lai spa tingka la shai ka sngi te sa lej barok parlak rawan la ban lej no du menta la ne la shai dang step ti tang kan ne khublej bun la shai si ka no lu ka lo ki draw te en ban khwai artli ki pung te kini ki pung ki barang thli ba menta bangala pen happy ya kene ka video angej pin sa lej no menta na lina shai dang step te tang kan ne khublej bun